Ngap da kijing kemen da sungo yu blay bang yo ban pentip shapi baga podnet kan yo ban pelong ya kan ke jeseng healing festival sai sin mentapat kedai hapo sning bat ngila duai nam da ke jaka ngila angnut bangin yo ke jaka da shisha utrayo la ahangi ya kan ke jaka ya ka bangin pelong ya kan ke jeseng healing festival katarik kalong duk khandash po khatwe jong ni banai December but ke jaka pat kedai ha sning patarim ketika madan football sa bypass kamdai sipo si sinong kedai sipo bypass kan mau ha bypass ka madan patarim kedai kata ka madan football ya ka bangin perlong ya kani ka jinyaseng healing festival bangangai ngini kendo ifi kita gisngi bat wan lam gi pang gi sitom pentip siki weide ki bampat yo jingtip send link ba kani ke video share ni ke video ba kum juru da long ai ka Facebook ke jong fi le ni ha ka WhatsApp ke jong fi pentip iki perlok ke jong fi tap po status jong fi ya gani pentip seki we da bakin wan lang sing ni jaseng bakin yo diang lang ya ka jingkerku tadai tangi kmi lenti bangi ap ya fi bangi ni kendo ka gambadan ha ka segi Friday Saturday Sunday kendai sipo khatwe but ke jaseng ha ka segi Friday kandai ha ka por sanbaji but ha ka segi sajai ngi don artli ki jaseng kawai ha kapor shibaje steng minsngi bada kapor sanbaje janmiet bada kasingi utrang in don artli ki jeseng kawai ha kapor khatwai baje min step bad kawai pat ha kapor saubaje janmiet te nangi bu re ha ka jingdwai nam dang ngi jeseng bu trai un le ki kamba ha ngi jeseng un kta shibun ki min sim bangi dang no ngi pelong ngi jeseng kam de na ke ru regi dai tang kawai bu jisu ang khilich ka prathai ban yalap ya ka gospel shigi ben rio baro hoi ngi la yalap leng ba ka media leng ba ka television leng ba kini ki social media leng ba ka YouTube han rei ngim hun tang mon shialap leng ba ka screen rei ban wan ru shiki shnong bagi dong gi jong pi bangi ai ngo yu blay bau trai ai ni kalat ya ka bangin yo ya kendo bat pi ya ka bangin yo ban ya kren bat pi yo ban ya slok bat pi yo ban ya dwai bat pi bat nga danget bau trai un penlong ya ni ki jaseng ka badap sha da ka buram ka jong u nget ban lamba ki jing dwai ka jong pi ki jing wan ka jong pi da ka jing shit hem lang ka jong pi ngin pelong ya ni ki jaseng sha ka badap da ka buram ka jong blai mo blai nang karku nang ibu ka jing dwai nang share ni video ru wat klet ya ni ki sngi khandai sipo khatwe jong banai December ni khat song bai fi baro wan ki bapang misitom badan jing jing ele jing im ki ba komno ro ngi nget utrai udan ban pen khia ban le iki kamba utrai ker kui fi ko blai shibun amen balai bing yalap ya gospel na ga sngi kadau galong bangi sungu it ya pi bangi it ya pi mdei da mingi it dan agar myang sentur ne ngi it ya pi tang nau thlit hen ringi it ya pi da ga kamba ga ta galong bangi pan snow ina ka tien ka jong blai namar ka gospel la yalap khnang mdei tang na ka banta ka ni ka perthai ka bangi imenta re kham tam na ka banta ka ta ka perthai ka ban sawan ngam te phinget kumno hen re ka jingshi sha ka dei bi ka jingshi sha bau bre ho bau yap ka don artli kita ki ka bau haban le lau le chabneng ne le chadujok ka don ka beneng ba ka don ka dujok bagata ka dei ka jingshi sha ka ba mla ban batai de kumwei pat kata ka ke jingshi sha ya ka bom dan da ka wei pat ka jingshi sha la shadujok ni la shabneng tadai tala ya lap ini ka gospel ka bamut ka kubor ka bakmen bagata ka long bakadon ka lenti ya pi balada pi yap na ka ni ka perthai ba pin poi shabneng ba ka lenti ka dei tang dau Jesus Christ Jisu nga dei manga ka lenti o nga dei manga ka jingshi sha nga dei manga ka jingim nga kwa banong ifi lada phimnget ke shong hapi kata namar anda phila khap rip yang ne ka khmat finum I uno play finum I kendo I uno nong yalap na finum I kendo I no to riu niam phin kendo bi tang yu Jisu namar u Jisu udai ma u ban bishare fi padai na kwa banong ifi ka ne gasngi to ai ba fin ya lok na ba neutral ya lok no badu Jisu to ai ba pindan ke jia dei na do menta kat ba pidang im namar dala dekut kata ka jing im ke jong pina ne ka perthai kam dan jing mut shu ya pi ba pin kwa ya dei ba utrai ne ban kala ka ba mut ne ban le de kum wei pat nga kwa ba nong ifi la pi phiel ha ka kam ha ne ka perthai pidang la biang ban trei ban pen bahaya kata ne pi phiel ha ka skul pi phiel ha ka jing pule ke jong pi dang dan sa ka wei pat ka snam ya ka ba pila ban persyang hoi la da pi sakut makana ha ka ju ka kelas ne dang yo chan sai hisin ya ka ba fin persyang ban kiu kelas pat ha wei snam henry dala fiel la ka jing ke jong PM
mdan syu bapin persyang na fila fila ka jingem ka jongpi mdan syu pada kawai kalat ya ka fiong ngadang yo sakane kawai pakalat bangan la yem nre nga kwa ba fi kan digasngi kadon ta kawai kelenti kamdan syu da kawai pat kalat kadon ta kawai kelenti ba ta kelenti ka Jesus Christ maka ba pinang em ngang percaya what I bapin feel what I bapin feel bapin du yo Jesus ka jingem ka jongpi la fila du yo am fila du lut nga kwa ba fi tading ta kwa ba fi ni gasngi ka menta la fi ko ngo la fi nget la fi ko ngo utrai kata kadai ka fi le bha palat ya la di balai fi nget maka Bible kadai ka bala pensisha sakat no pat ba kadai ka basisha ka Bible na ka por na ka sngi la yalap maka Bible kadai ka basisha na mar kadai ka bala tho dau brio nrei ka bala tho da ka jing persle ka jong men sim ba khoi hani ka por nga kwaan puli na Petros kal no meningkong ni ka khot ba puai ka ongum ni namar da ka man ubriu lawan ka jinga thu lupa menoru henry ki briu kila kren na ubleiken haba la pen ki yaki da men sim ba khoi ka babal ka ong ba mdei na ka man ubriu na daga jing start ubriu bala kren yaga ni ka ktien ga jong blai dan ni bala kren yaga ta ka jinga thu lupa dan vi pe yaga testament ka bere mdei beginung thu lupa shu ya thu laga thu lupa daga ta ka jing start briu ga jong ki ne daga ta ka jing la briu ga jong ki henry la thu lupa da ka bor jong blai ka babal ka ong namar da ka man ubriu ka wan ka jinga thu lupa menoru henry ki briu kila kren na ubleiken habala pen ki yaki da men sim ba khoi nga kwa an puli ni ka poru na ka sti ben kong Petros kani lanong maning kong ka khot ba khar ka ong ha ka bala pen pau ba hakihi hinrei hapi bakila pen trei yaki tagi aka yaki bala ya lap men ta hapi da kita ki bala ya thu khana ba bha hapi da men sim ba khoi yau ba la pha na beneng ha kita ki aka ru ki angel ki kwa bandem jingo ka ktien ka jong blai ka ong ba ya ka ktien ka jong blai la pen pau hagi apostol bala pen pau ha ngiru menta bala ya lapru ya kita ki chia thu khana ba bha fi dagai da men sim ba khoi yau bala pha na beneng kwa ba no fi ba ktien jong blai kam dei da ka bor breu kam dei da ka jing la breu la ya lap yang ni ka gospel khnang ba fin pediang ni ka gospel khnang ba kata ka banwan jong pi kan long ka ba sop kan long ka ba kemen kan long shisha ka ba dap dagata ka jingkemen ka bamlaong hendak film pediang ni ka gospel ka good news kamut ka jingem ka jongpi baro shi jingem baro ka bumut syurta kan don be ka bad news pala fi pois du jok wan among pa ngakwa ayu jisu fi pois du jok wa jong pa ngakwa kala bumut mdan jikala bumut shu adu jok mdan shu kumi kupa jenu bla ban ya sa fi la fi la pois du jok mdan wei pat bala ban ya le nam ta jong fi ban pelai fi nang ta mdan kumi kupa jenu mdan bala ban pelai fi nang ta kwa ban fi ubak pelai pm dei tam pi ubala an pelai dei tam pi la da pi nget ha ka kerteng ke jong jisu bat yang ka gospel ka bangi ngelam namarba utrai la janwan bang kwa ban fi la da utrai wan am unwan kumunong tu unom ya tho bat kawai ruang kwa ban ong fi la da phiap am finum tip ru la no finiap tading ta artli ki jing sha ba ka ta kalong bu jisu wan ba kawai ki jing sha kalong ba phin sayap la wan show try na wan show ka jing yap han rei pi hap ban yap kwa ban fi ni ka sngi man ta fi hap ban face ya ka ta ka jing sha la da try wan pi pediang you wow best keman palat na wa fi u try la da wan kan wan ka jing rno pi ne don rengkat badu henry la da pi yap no Klamukres ka dujok ka ap yafi pa ka dujok ka don shisha tading tala da kam don ujisu unum wan na beneng muda don kam ban wan ban sha shitam kat ka ni jing sha shitam ka ba ula sha rai namar ba ka don ka ta ka bam jikot ba ka don ka dujok tading ta ujisu namar bu it palat yafi wan na beneng sha khandau baru it yafi hado kata ba wan ban palat yafi na dujok udai ma unong pen em jong pi ujisum de uniam ujisum de kano ka jingat ujisu de bet unong penem ujisum de uniam rukam wa manon fi ujisu de unong penem haba pi pediang yu ka jing penem ka don bat u wala fi pediang yu pila le bahai la de tadeng ta haba fi pediang yu longken ki priu ki bas ngongo yu trai lawan na do na beneng sekando ban pelai em fi na dujok
Ko abang fi ni ka sngi ka mamenta. Kata di ka good news. Au try udang kran ni fi ni ka sngi pediang no kat baka por kadang don. Kano sngi ngin pen up you try. Sakat no pat ngin yele tut ngin yele kertun. Sakat no pat. Bagi nom ngai. Sakat no pat. Pen tenju you blai. Ko abang fi wat nom tenju shu you try. Kat baka por kadang don. Pai no. Ka jinget ka jong pi to ai ba fin nget hau Jisu. Kiai jong ni ka perthai ki long ka jing thala sudah. Kiai ni ka perthai ka dei tang kata ka ba shu i dei hindrai kam dei nga kwa banong ifi. Ka jing shisha ka dei tang kata ba Jisu ong dei manga ka jing shisha. Wong dei manga ka jing shisha. Amdan jing shisha ka wai pat. Ka jing shisha ka mla ba dan arteli ka dan tang ka wai ka jing shisha ba kata ka long dei Jisu. Ti filayo ka jing shisha ka plai lo ya fi. Pada ba kun plai lo ifi unda plai lo de shisha ya fi. Plai lo ifi nei, plai lo ifi. Na ka bor ka pop, plai lo ifi na ka bor. Jong syaitan plai lo ifi. Kam tam na ka du jok kan. Ba na ka jing yap. Ngai tran ka khu ifi ni ka sngi menta. Ngilap ni ka gospel mdei bangi kwa ban promote ya ka Nani ban benai ke ni ban crowd ke ngilap ka gospel na mar bangi ya fi. Wat nyaw yang i bagi di nong shun ke jong pi rei ngialap yang ke gospel namar bagi i ja fi ngim kwa ba pi pin babi hadu jok pom chukot ngim kwa pin babi hang ta hadu jok shirta dan jinglat chu mereka ba pin ngring men sim kat ba pin yo sngo ki skor to abi skor jong pi ken play kat ba pin nong khmat to yo sngo ba to yo i yang ne ke jing shisha kat ba pi dang im pediang ya ke jing im ba pi pin yo shisha ya kata jing pen em ka bom jikot kamen toy pin sarong kamen toy pin pen kamen toy ya pi ba pin ya ka jing start breu na ka jing sto breu ka jong fi kamen toy namar pi pinom kam start ban you blay u blay u di ba start u blay u dei blay i lot na do ba sedang hado ka bakot tadi u blay ba batai ya kata na ka ktien ka bakot ka jong tadi inda pediang ni ka gospel markan long ka bor ke fi la da pi pediang ka Bible ko kata ngam solaran men yalap ya gospel ngam solaran men pla ya gospel markan long ka bor ban pediem ya kita ki banget la pilanget pile diang ken ya ka bor ka jong blai bat ya ka jing em ka bom jikot ding tau try kwa fi fin pediang no yu kat ba ka por ka dang don wat pen ia lai jong ka donot ka jong fi ngialap na mar bangi i sai sen kwa manong fi ngialap fi na mar bangi i ka por kam dan shu pa banong fi ka por kam dan shu ta ding ta ko bu try la wan ka jing wan ka ba ning kong ka jong u la wan shisha un sawan sa jing wan arsin ka jong u ka tala tikna ba u la wan ka jing wan ka ban ning kong ka jing long duk ka jing long rangli bu ha ban sha ka jing yap ka ding phna u sha yap ko ulang brot ka jingwan nang kong so kalong tan re jingwan arsin ke jong wan ko musing go bakerho bon wan ko musim ke sim bo tra gi tra ha ga bor ba ka buram ke jong mun sham dan mi thu ka jingwan ka ban kong ke jong rei menta barok ka khmat kan yu i jingwan ke jong trai tala da wan la phim dan jing dai bat la phim dan ka liang ke jong la phim dan ka party ke jong la phim dai gi nong bot ke jong trai ngam i thu efi kan no ke jing yam ka jing dai beniat pilaan pakho ildi pin lempat kam dan jing mot syo ada gesni rekat bakadang don kapor nga kerpat ifi snob ha pendrit ildi khangat jong blai tun age jing ai ifi balum pen ma ifi mangam kren ya gane ka bamenta ka badai tang shipor breun em ka nosngi propose nam ka shulong bit thik tang kum kasla ka shulong bit tang kum tau plang bukum taki sentiu ka basudan ka jano propose nam kam dan eru am Kandai pusnam kamlong em kisngi ki por ki jong breu ki lengkot palat rei nang ta ka sedang pat ka bom jikot bam kot shu lan no pat deng ta kwa ban ong fi ka ne kisngi man ta kat fi ne yo sngo balai fim pediang no yu trai wa no pen se ka do not ki jong fi ngialap no mar ngi i ja fi ngim kwa shap hin jot ngim kwa pin nyar hadu jok ngim kwa ba pin babe shabam jikot ngim kwa ba pin kwa ban kala ba mut pat hadu jok itu kelah pemut kat bakapor kadang don kat bu trai udang ai pi kan kalat kat kan ni ka barang yo kalat ka bekelut pediang no ngi dua kan kapor menta pila man ra ki ti jong pi kan ka sngi menta le sim dan bai i mano le don mano rahi jong pi pila man ra pi dan hapo jaka trei ki jong pi na pila dan hayo hat na pi dan hadukan na pi dan hangno pimpat pediang yu chi su rei
let's say dan pedang jufi fimpa pedang chai jisu na pedang jufi long kristan ri fimpa pedang mar sulong niam pedang ngak shisha kat bagapor kadang don mau trai lo ajan wan pila man ra ka kti ke jong pi ne ka por kum ka dak ka ba fi pedang yo jisu pila man buat na dien jong ai ke jing duai ngada sngu borom fi ba fi pedang yo trai ke sngi ba fi ne duai lang bat nga ong ni kan tin ong trai jisu ngatip ba mi et palat yang nga melawan kenang na beneng sekendau ban syayap na kabanta ka pop jonga try map yanga bahkan ni kesngi na pediang ni me komunong pen em jonga men long me usim jonga baru try jonga nadu menta kesngi ngan mani me ngan buat ye me amen la fiong ini kintien ngala sngu bae ba dia ka kerteng ke jong pia ke ni kesngi la tho ha ka kitab jong ka jing em la register fi ka ni ka ski kumunong sang snong jaga beneng la itu ifi da ka beneng ba pi pila dei kita kinong sang snong jong ka kai ka man dwai nam ta jong fi ni ka por o bleu nang bat scam fi bleu nang ai bor fi nang la ban yang ka do ka bakot in dwai tra ni ka por ngada sngongo nam ta ni men sim ngai i shibon ki men sim ngai i shibon de ki hajar ngot ki ra ki ti ka ni ka ski ngai ngo tra nam ta ka ni ka khubor try ka ba menang kren ya ka ba menang pa go try ba ya ka ba menang cut it ya kini ki khon ki jame ba ki la pediang ni mang ni ka sngi mesti ma khoi men wan ha ki gm jung ni ki khon ba try kin yai shu ha ka do an rai kin yai ho men sim kin yai shu ha ka jing mut breu ka jung ki hin rai kin yai ka kum ka ktien ka jame do men ta ka sngi kin yem da ka ktien go try kin ring men sim da ka ktien ka jame kin bam da ka ktien jame kin di na ka ktien ka jame ablai ba kin em da ka ktien jame a ba ka ktien ka jame ko tra ba ki shem kin bam ba ka ktien jame ka long sha ka jing kman ba ka jing shat kman ni khon jame do men ta ka sngi ka long ka bor ki ko try ka long ka jing em ki ko try do men ta ka sngi ba kin ya na ka jing job ka jing job na ka jing ka jing ba kin ya ko kan ra try da ka jing shan bor ma ka ktien jame ka ka jing em ha ktien jame ka don ko kan ra try ka ta ka bor ka bor ka khamnap rui ka no ka white lam ardiang sutti try nganget habak ni ki khon ki jame ki yo em ki yo ka ktien ka jame try ka khui ki ba kin em na ka ktien do men ta ka sngi bakin em hau men sim khoi jame ka tengu jisu ngadwai ka khui fi balon pre jo fi pang stambo kti ta ki jaga bi stam ni dwai ka tengu jisu ngadwai jing pang ji stam jing dom baro kin ria jing slai jing pang jing dom ki bakin jamen sim ki jing pang bakin jado baro ken phat kin ria haga kerteng ke badan baru Jesus Kristus ngahukum badang kran haga kerteng jisu ke jing beslek jom blai ke tu afi ke ding ke jom blai ke tang no ke jing pang jing stam jing dom baro pin yo khia pin yo klan na do menta haga kerteng ke jong jisu fin klan mdai ba fin shang shrum shaneng fin klan ba fin shakri u blai fin klan ba fin long kita gi atiar ke jong blai fin klan ba fin long ki bri ke jing lai lot ba fin bot yo jisu hallelujah kerteng jisu ngadwai ke khui fi amen but amen la khia la klan no menta le jing penem shakri bahai utrai im ke jing em paso bahai blai hado singi jingwan jo blai ke khui fi ngen sai shampat kublai shibon amen